Kaliang Persya Hayang Dorbar Tauan ke Khasi Hills Autonomous District Council KHADC lingba unoi lam jengka uba Tita Starwal Khan kalapan kreb ha penyetir buat kaliang sensyar balam kemat da ke NPP halor bon teli kimat ha ke Dorbar liur ke council kapan sedang nadu ke sipau tarik unai tung arja arpusau. Uba Tita Starwal Khan haba crunch kilat patai kubor ulaong bana kaliang Persya akan up ya ke kaipot jong ke delimitation committee halor ke jing penbait renti ya ki shnong buat ke jing don kinong tap vote haki MDC constituency boper ban wanra hayang Dorbar. Kumban syukro ba ke delimitation committee kabana ke jingwat banyak jengka kalalap ban penjalannya ke election dah hendru benai kala IT ya ke kaipot ha ke pratrik unai tung arja arpusau ban ya kani ke kaipot ke executive committee kan wanra hayang Dorbar kat kum ke amendment rules. Pi hadu mentang empat lah ban om ke AKA ha bayade ba kata ba pi om mati tak report. Nomor ba officially hadu mentang empat yo kata report. Ke kopi hangi kan. Empat nang ban om ku hadu mentang. Maka station lah syai ke normal station. Kabala pentip dong Sherman mentala. Si benai tam. Ke kumbangi jule ni haki session ni submit question bijungi ni submit ki motion ki resolution katai ke ba ni mut ban la sha te kata ka jing ong jong pi ke ba dei ba ta report na ka yang ka jongi hadu mantangi cuti te pe ba ka long ka jing ketu jupi ke dei ba kani kai na ka kani kai mission ba mesti hatu pi dong so dei ba penjelasan ni ada ba em pilai ke statement jong ana ka post report kalong bet ba ni kuai no ba ka election ka deban long ba mereka kata pada kam syong hangi syong ha government ka syong ru ha ka taka delimitation committee hoi ngitip ngai i long ba kila thai kubuat ba kila summit menen tenre ko mangala om mentan ba hadu mentan ngimpat yo ya kata ka kopi jong kata ka report di oki wara sya ingin sepet ni sya kawin na ki kriteria i kalong ba ki konsumsi baro kimia kinumia dunae hakinom tebut lani kan numbut mo ka di bandan ka balance te ho gi sutu kamla kamlong ka basuk ban pendekat ya baro ultimately konsumsi da kaju ka numbers kamot kandani konsumsi ka bantam sawajar sanaja ya kata namlah manlai te bat kajing thmuru kam da dei tang ya numbers ki voters kajing thmu kalong ba geographically ru haperkhat ka convenience kenapa ka konsi kan long haju mo kan suk ka lek kawan jong tu nomi khmat ba dei jong tu konsi kan mateng-teng la da panjam ya usah siliang wa lani udan sekroi pat ka district lani udan sekroi ka subdivision tekan sem stop tena takadau kamut ka jing pihak konstitusi kam damut pan base tang ka popul ka jing don di voters dari depan peju geographically ka biang ne ya nangai kalong bet lada kala biang te kamut kan habia sekali dari lada kampat biang pat mereka pengasuh kia kan dia kalong bahaduk mentangin pat yo te tak report tengah pat yo pas tadi kumnungan ba aku bini ka sorama bo pilam ni kmari mapi to kadon ka jing kalwa ni kadon ga jing penbet tmai bri ka ni ka committee ka pi ngam tip ka ga jing lap jong ka delimitation ki ado bata enre kumba julong hi na ki liang jong hadin ha ka si ka balong ka hearing na ka liang jong ki nong yalam snong na ka liang jong ki nong sensar snong ba kumjuru na ka liang jong ila ay ka representation sa chairman ni saki member jangka komiti abang kiwan ni ka public hearing apo sora tengila ai ba ka deban penne kumju te kata pada ngam tip ka eka report jang komiti kawe ha ka jinga dei bat ka ki motion ki bapun ki dei pedeng ka ni ka khasi track khasi social lineage ai nangta ka abede bat ka interstate border development haki interstate border nanta kejing ada buat drugs nanta kejing ada buat kini kamput kamsam ke haki border area di sini nanta kejing terikam jong ki enforcement
bak kamtam ka kawin na ki issue ka bangilara na ka resolution ka kalong hani ka jing halong ka jing trikam jang power department wede bak ka jing long lip like kha jing go pat ba kita gidi ka tu ka menteri ki mat ki pekongsan yangi berobor ka private business dia ka dei shisngi te habangi don laisengi kamut kan long arsengi ya ka isi kata kamut kinum lai bat pelong session palat ekalasi pela da kiwan ra ya bel kamut kin hab extension sisi hadu menta ka kalender ka bangiyo ka dia asni kamut sisngi ya ka isi sisngi ya lada kiwan ra ya kanunu ka bel pa kamut kin hab extension sisi kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai creation jong menta ubnai ha ta ba u khau yu unia kong undi udai khau plus f u khau fortified u khau 45 henrai ba u khau 45 ba uto ba ai barabor u ya pher ayu uto u khau ba ai barabor umdei u ba kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi menta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman henrai ba uni u khau 45 udan jinga dei kumno yo i ya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jungkine ngengat hagi babun ke jajingpa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ampnyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamen knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamen but lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus f haki ba uni ujing bam plus f pat ngila ban yo ne nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki skim ICDS MDM PDS ka bha na ka banta upaj ba ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata ka daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da khau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya